si traiwa. But on this day, he says, Ngan penyeng nya pi ko kon. Sing priang subhan fi baro kinong pet jong ne program jong portnet agar teng bathiang tam berdun bo tam ko jong discuss no panim chingi shisang ya ngu sha ya try baga de jing pha ga jisne ga jong minglaban wan biang shka yeng ga jong fi lingba ka sa ne ga way pat ka episode jong ne ga program ba shisha kuma ktien ga jong blake ong ka jisne ga jong try ga thmai man ka step mangai sha ha ga ne ga step ro ka ne thmai ha ga jim ga jong fi ha bangi yo sngo ya ne ktien ga jong blake ka bolong ka ktien ka shisha ka ktien kabawan ra ya kata ka jimpan keladur haga jim ga jungi iwe piwe man ngidap syar ka mensim ka bat kemen haga ni si la benar ka dam man ngi paso bante kumjuri paso molong I paso fair ber kumjuri isardon ida priang subhai fi baro ki paso ba ki nohi kai haga ni gasngi haga kerteng ga jong diskus ublong no pedem jungi mar ka ni gasngi pan idan men pet na ni ktien ga jong blay bangin wan ra shpi he bangila ai ka kerteng ya ka hatungi tip nem ya kata ka timing ga jong blay lani hatungi tip nem ya kata ka por ga jong blay kuma ktien ga jong blay petros ukraini kata naga sti bani kong jong petros nong besan dekat ke bahan riu wang tu fin penrit yalade hak ta kti ba crowbor ki jong try bon yo pen kraw pi ha ta ga ya ka babet ngila ne man up ya ta ka por ka jong try ngila ne man penrit ak kti ba crowbor ki jong try mar hak ya ka biang ga jong hak ta ga ya ka babet ka jong ktien ga jong blay kong un pen kraw mar chisha hani ka por sha bangin let ban ngam jelio shani ka ktien ga jong blay ngin pet ya ka benta mat ningkong ya ngasutanat bangi don ka bangi hani ngi sardon hey bi laban lamprang ngi sipang ni ka ktien ka jong blay ka bangi let ban discuss hakani ka ngi Kiblesh buan pastarang ya gani ka subject bepi wan ra hapdeng ka jongi so komando bandan lang bat ki para pastor hangde ba yo bade kran ni gani ka subject ka we ni ka subject ka bade ka ba ngala balong ka ba don kam haka jingem jong ki banget bangi don kam ban tip ban sngo tho sipang ni ublay bangi shakri udi ublay bakum no mo namar ba ha bam tip sepang ka jinglong ka jong ublay ha bam tip ya ker kom trekam ka jugu bat ha bam tip ya ke kata ka ba ulong le ne ke ba le ka pelong yangi kibrio ban trai sneo le ne ban perkhat bam day le ne ban kran bam day ru sepang ni ublay bangi ngi sakri namar ba ngi i ha ka perthai menta ba pun kibrio ki don be kata ka jing thang ki don be kata ma kata ka ka badan hapo jeng ki ka balong ka badom maka bitar ru ya ublay namar balay bekim tip ya kata ka jinglong ka jong ublay ba kata ka jinglong jo ublay ngi iba ublay am uyat kadan kata ka por ka jong u but kadan ko wi ka jingkeli hapo ka jingrai sam ha ka lenong basipho mo la ko ong komni dekat bening kong balay me yang jengai atrai balay me buri yala di hakipor ka jingjenjar hani unong tho ai ka sam ukran ni ka kentien balay me yang jengai atrai but wang sei me dan de ha ka por ka jingjenjar ngai kan ka jingyam kadika jing ut bat kadika jing ong jeng ki babon ki brio bat ngasu thu wat yala diru hakapor jonga mencuaro badang ya lingba kum kini ha ka jing em ngong be balai kin try ka haban ja kum ne balai te ka haban long kum ne balai ka haban wan long kum ne ha ka jing em ka jongi ma balai ka haban wan ja ka basnio kum ne te handai habadala lat chiliang menta lang la phai pat ngasu thu pleng ka to de ka por ka jong ublay namanta jonga bangahab niat hakatu kopor hakatu kolendi di haba puli pada ka bible am nga sutu te pastor ba kita boro am ka ngi bakadan ka jinglong ka jong ublay ka we ba ublay am uya da kapor wah habang ipet ha kitab Genesis haba ublay pelong gidi jing thau jong ubaro hakalenong ka beningkong ublay don bor hadu kata-kata mo ngi iba lada uang season ong am baro la pelong dote mo ki jing thau jong lada uang season ong am along hade ngi ipat ubampor hadu hendrius ngi ipat ban pelong ye kita kijing thau je ko bombat nam ta ka si beningkong ulabu ikiwe kijing thau singi baar la ka jong balai la ka jong basau la ka jong basan la ka jong bandriu la ka jong tingi ye i ba ublay am kadang ka timing ka jong bula abu namanta ki wat ha kijing thau ki jong uru te da bengi pai ka tin jong blay ngi i babon ba kinuk sa ma ka ba kat begindang ya chakmat ngi si yo ban kran bagi pastor ki kidang yo ban penchai ngi war ha ka jing em jong Abraham ro ma ba ublay wan ban kran yau Abraham udah ong kata kaktian ka appointed time ma aba ublay ula ong yu ba lingba jo u bon salong kata kisembay giban mi ikat kisiap ko dio baki klorasin beneng
Berkata boleh uang kata ke appointed time. Maha kalau nong bakat pra kitab Genesis. Bagi iba sisa kawan urlong pat hadir arpusan senam. Maka kami semula long hang tu. Yang ipat hadir arpusan senam pat kawan jalong kata ke appointed time. Pesan senam, boleh warna keren. Hawan. Hak bodang dan nyupusan senam. Nyupusan senam. Fulfill kependak aduk. Ladap sispa senam. Wow. Kata ngi ka appointed time ke jong boleh teh. Tingi babon ba ki dekat Bible teh, apa ke Bible ngilap ke jinglong jong boleh. Kadang dia kata ke appointed time dia kata ke por bola abu ma kembala pun puli pastorang mana kata kaya ke babet teh. Wat ngi puli ro kitab jing pen pau ma. Ngi babon ki ro ban pat pendap ki dangsa ke ban pendap. Nomor kata kadang dia ke appointed time ke jong boleh banang up teh. Lano ban pendap kata teh. Tila da kum ki brio, kum ki banget, dan kum kita ki brio ki basyakri yo boleh. Ladang gila ban up kata ke appointed time ke jong boleh am. Yin poi bita siya taka thong. Yin poi bita siya taka jing temu ba ublay ubala temu lupa nama ta jong ite. Hari nambar bamla ban suthu ita ka jinglong jong blay taka daw solong balong de ba putho ni rohay sam te sapoi keno iblay syanu medan da blay. Beli me jinga ai na ka jim jinga sei medan na ka po jing jing jar te. Tera ri suthu ikan ni ka jinglong ka jong blay atra ngait kan pensuk ya ka jing im ka jingi. Ni mun na pastor yan. Kalau ngumtar ngangat ini ke waiba fini iba ujisu unle iki la da kalong bekerki ule na iwat. Nor kum ki sendran men taginan tu keling kawan ke eryong tu jisu klam ab long ese pele syai. Namar dan Abdullah syai tu gila yang ngam jelap. Tegade kata namar kalong ke bekerki tegada wan ru aku tu ke duriau penjajai tu ke duriau mah. Tegade om dia penjajai ya syoba tu Petros adin dolaki o keling ke solong jajai. Tadi intangi iba karena kapor por bau boleh open slam namar bakampat dan kam tegada open slam sywa. Entahlah ada kapor okey tu shibna. Tegada ketangi ibu boleh udan laga jong ka timing ma kapor kat kum ke jing.com. Kum tu ka jing khawai ro pa ka kena le ro. Boleh bintun tu namar bala da. Ulang pandai ko por, Andre still ule. Boleh baik namar ba kalong kerki teh. Tegada kata lada pipe ya ke JM ke jong fi lada kalong kerki pula dam boleh bi. Pateng-teng pisngo kumbala kerki apa boleh umpat lele am kana melira. Tegada kata un penslam ni kapor tangkalong ipi pam dia bitar boleh dia bendam dia keli Henry lada kampat jai kamut kampat lele ira katar. Fina pet umentakum ka Mary Martha kila khot yu Jisu. Ma ban wan ban pen khia yu para jeki Lazarus Jisu kleman. Tapi dan kambah ta. Oi dan kama ka tu le la jan yap te. Namun besar ong. Kadai kumbak tin jong terang aku boleh pastor syabanya. Bang bengi keren ni timing. Kuma mentang baru ngilai kirki buwan no atrai. Ada try 41. Kalau tik kumbang Mary Martha mo, kadai kapor banwan. Klamwan. Namar balai utrai uwan kapor. Fina kan mawat di kajingka jong Jisu. Upol udah thoi kan ki Galatia pada nong ka besau. Kada khot besau Henry habalajia kaya kababiang ublay ulapa yala ukon. Hadu bang 4 biang kaya uklam syam lapa ukon. Balai Jisu lapa arajar senam menswa namar bakaya kalabiang. Uklam pa haus nam arajar arpusan hari pa shwa jongata bakan sedang ke new era mo kata bawaan pia ya ke bisi syaka edi la pa ya hakaya kababiang namar balai dan sanshar da ki room but ki baro kinlong ki babiang ngaju modor haladay shimet balai upol uklam kala kabamot hakapor bayalap Petros sisa nongkong. Henry udang day usol unong be benman ya kita kibri ujung kata kalenti. Mo ini hadin basatip baki Kristan haka Antioch. Kapalang Mo but bakam tam la ongru yu pol unong yalap yu nyam kala. Haki jaga fida pulin ki kam apostol unong yalap jong kenyam kala wang bau udai uta. Ne ki nong pen kala kongpong ya ki aka baro usak keno. Balai kalian baik kapor, but namar bagi keren kan ni sengi sepang ni timing ke jong balai. Ni keren ro sepang kini ki sport ki bamenta. Kei bakai ni ke yang ke keren yang ni. Mo ada ngia perkhat ha kitab Daniel ke ong mo. Ke jik start kan man bon. Ngiyo i kini ke ya bakalong ya kata bah baka jing start ke man bon. But kadairu ha kini ke ya baki breu pat kuma menengi ong mangidan kaban up ya kata ya jong boleh ngi imru hakane ke por ya kaban up ya ka timing ke jong boleh kalong ke ba palat namar
mo bai pasal bante Ukraine mo bo blai umdei hapo jong ka ya lani umdei hapo jong ka por hare blai pat uthau ye ki ai pat ha ka ya ba ka por nga prakhat kum bang mane sadon balai blai don kam hadu nriuski bat uthau ro ikasingi ka benyo balai bo udon kam ban ap hadu kata balai udon kam ye ka breu ada thau lupa ha ka Genesis nungkong de khot ka ba ar punyo ar pupra balai pat udah penmi pat ya kani ka breu ha ka Genesis kanong ka ba ar mo hadu ba ong kani ka kentien ba ya u Adam klamshem kanu kanong sumar ka ba biang hadin kata sa penyo thia hoi kedon ke jubab ba ngimla ban jubab lut bero ya ke Henry di hangta ba ka ong nishanya ya kata ke jing penya ke jong blai ne kumdon pastor rang fi ong fi kata Kari kata hi kabang ilai kren dumene babun sinam nganong ikani kawai namar ngimla ban up namar ngimla banisha mar bubur sin kum ki bring ko abe bakan jabe ka por ka jongi kum la kren la lamprang di poso bentai la gadesha ka bekerke ublei hang tu unle ikata hari la kadepat ka ublei i bakadang biang kamon ublei unang aila ublei unwan bet akata kaya pada kata ka por ka jongu mangitip ikani kawai kum mameneng la kren hab sipang ka jim ka jong Abraham itip ini ka way ba khtin ka jong blay ka kren ni kani hey ba ublay habo yukendu habo wanra ya ta ka jingkular kata ka jingkular haba ka kerta bo Abraham non ni usan snem mar ka jingkular ka ka bo ublay kular ka ta ka kerta la pendep ya kata haru ka kerta ka ba arsan snem hey bo Abraham uyo hispa snem kemudian ka shimpor ya kata ka jingkular ka ba arsan snem but abang ipet pat ya ka gm ka jong Abraham hey bo Paul tho shpang jong u ha ka shtish ki nong rom na nong ba saw agar khot ka bar pui wom ne habo sos kemru bakat ka ba ulakular udan ka bor ya ka ban pendep ru kata ri ke ba khtin ka jong blai ka kren u Abraham usos kem how blai bakat ya ke ba blai ulakular u blai udan ka bor ya ka ban pendep bakatar ko de ka jim ka jingi wei pi wei bakani ka khtin ka bangi kren ka de ka ta ka jingkular ka jong blai but haba ka de ka jingkular ka jong blai ka bomot ka de ka declaration ka jong blai halo ka jim ka jongi bar sisen bo blai ulapan bena kabamot kata ka jingkular kan one bet ben pendam ha ka jim ka jingi wei wei ka de tang hak ni up ne ya kata por so ko bai pastor rang idang kren mo ngini kon tai pen kan mau shpang u Abraham hoi aga kerta ka ba nyu pusan snem hoi ublei la kren shwa jing si cha yo Abraham mo hanu udang don ukpa ubot ukpa nda bola khlat ukpa bakan jado ukpa bakan jambleng Ukraine yu bat upen kongo Handai ka don pat kakani ka ba ong ba up ya ka timing ke jong blai mo. Pe Abraham pat uklam la ban sungtho ya ka timing. Ushim no ya ka culture. Namar balik ka culture ka to ka por ka ong. Ne ka dustur hagi to ki por jong ka Mesopotamia. Nei ba wan ma ki dalap ro da ka jingtho. Hagi to ki mau ki judon ba ong ba. Lada ka lok kam la ban icon. Pila ban shim no ya ka ta ka shakri ka ban kong do. Kebalong merau hak ajian. Hak tu kepor ke society kalau pihak, kadon ke high class buat ke low class. Kini ki high class baru ki don bet de ki merau lejong. Haba kebriu ke yatho ki jupha lang no yaki merau lembat kata kebriu. Hoi Abraham uyo ela ka jong ke parahi. Nama uju kepa. Nama hapa Mesopotamia kadang sya. Menta wa numut benlek kata nama ngi haki khasi kadai ka jingshong kha sang kata. But kia poi kum ta jisau la ilot umdan ye umi ne ke ye ngam umdan ne ye shu hala ublai utep ya ka plan ke so u yalam ye u se Egypt ha Egypt pat porbo rung ulong beduk porbo mi udai buruspa nomor uyo ki jingri uyo ye ki jingdon kam om tang kata bakalok kayo da kata kanong sumar bakta ka de ka Hagar. Bat namar ka julong kumta habaka lok bru ka ong upoi no banisyong ukram la bang ap ya ka ya ka jong blai ushim no ya kata ka ya ka jong blai ha ka ya la de bat ulale no kat kum kata ka dustur la nikak culture hakitu gipor par beling on ra kita bat upoi banisyong yo Ismail bat Ismail umdai uplan ka jong blai hoi ka mesim baro dai jong blai hana kam dai ka plan pat ka jong blai klamdan ha ka jing temu ka jong blai Kani ke bama pelat yang abad yang hilang iwe piwe.
ne barok ba pi dang sengap ba dang epet ba kadon ka porem bangim ngitip ya ka ya ka jong blai harang ngishim no pat ya ka jing penyat pat ka ya jong kibreu Pi dapat Abraham pastor. Kawai kalong ba umla ban ap ika por ke jong blay. Pas kawai kalong ba don bor ute ban kontrol ke de. Maradin bala iap kesara ka jing sya la di benhul la kohon. Re wala kata ba udang yo sai ka katura. Bang tu kimi san reut ki kon la da usu ap la ka ap su honan la ka hon ro ka pertai kan jatte kan ene. Jadi inta kimi mo ki median kimi kitu ki nang tu. Ki balong persia. ka daw ro kala balong pastor mar u Isak ya Ismail abe Isak ka Bible ka batay bo ulasa no hakayeng jong ka Khmer mo hakayeng ka jong ka Sarah uyalam ya ka Rebeka hakata kayeng tu Abraham ang moroy kan le yu atra usu kunja pastor ong ba wat lok no kidon mentar gile ay katangim dan percaya mana kan no pastor kita Gade. mo tentang usira Kas mula ban itu biang ni. mo Oh, pastor ngitip ya kini kawai ba Abraham ukal melaban ap ya kapor ke jong blewi syong bat hagar. Rehadien bala iap ke Sararu udang ya syong sudah kawai pa. Ke ketura. Di pastor ki bela kamrang ba fi so angkum no. Itu ki bela iap log pi pastor kalau ngum ne namar ba Isak lo demi usa hakayeng jong Sarah uyalam ya ka Rebeka si kayeng jong Sarah ngatrai Abraham hakata kajing lomor we ngatrai so hakato ko por kamdan kum kata kajing perking wat ada mentarung kamdan hiro kidan bapli kiru rong ba teng ban shubishare ki bru kalong ka basuk hadai bapli kim tip namar yo ki khon kidan la ka jong ka jing life ma. life la jong i mdan por ta bapli maki ki yo e nong sumar ta ki apa dia hadai Abraham ule pat kawai ka badai yang tu ya kita kikon u penjengai pat na Isak. Ka Bible kada batai. Ka bemut usul tu ya kata udai da dai kon henrai penjengai no pat ya kita kikon na Isak. U penbet ya kata. Henrai haka banengkong pat ulayat no mo ma parbu yo u Ishmael. Te ulayat no halaka jong hi kata ka rukam u perkhat bo ble angila ban yo i kajing artatin ya ublay. Ka bemut ukpa jo kajing ngai ula ban kelas nengkong uba artatin bat kapen iro tentang yang iro Ngi ke jing dunau. Udai tong breu udan ke jing dunau. Usyap ting yu Abimelek usyap ting wadi paroru. Mo ka kata ngi ba udai sya kupaju ke jing ngai re dala po ya tengko si sya te. Kawan hi ke jing syap ting hau breu mo. bat kata ngila manong ubreu udan dai kata ka di ka quality henry ublay umpet ni kata ka jintuna jong breu Ba plat fi blai. kata open i ba kata ka jing ai ka jong blay ka khan kata Tau re ke jing dunau jo. ada thom no jintuna jong u chaw Abraham marsinio elok ya ka Sarah la me artatin me ngala biang oh Sarah soba marsin ba Abraham u elok ya ka Hagar mo ladi benong baik labiang katu me nai but sebab syania ya nga me la perkhat me men le hi de ladi blay badap nak jeng tentang biru fi pe jangan ni ka jaka mo yo kadon kata ba ka timing ka jong blay pimbiang hande yo blay dong ai fi ka jeng ai wadum sim kabupat ngastunat kan ka dekhot ba mene kat bangi da shwa bangi ni yo bania shong kum ne ngila edon mene ka jing ya kren ka tin jong trang ngastunat ba i pastor rang i ai ngi to ka dekhot na po titos ngakwa ba i pastor rang so ba in pulih ka ni ka por mo ba kata ka jing ai ka ai bor yo Titas ar ka dekhot ka bakhar we gomne. Maka jingai ke jong blai kalapau ka bawalam jipenem ha ki breu baro. Ka bihikai ngi knang bakan lenno ya kata ka jimam no blai. Bat ya kata ka jing ko abrai ka perthai. Nginyo em bakan adakar bat bahok bat breu blai ha ka ni ka perthai ka bementa. Fi hang ta ka kran shai maka jingai ka wan em yangi bangila ban lenno ya ka pop ngila ban lenno ya ka brai jong ka perthai da ka bor na ding e pelat hande da ka jingai ngila ta ya kata ba ngila ban em sya kata ka hok pi dei na kata Abraham usuthu ba wat la ki por jong Abraham pat ong da ka ya jong ka jingai har ngi yo i ya ka jingai ka jong blai ka ba ai ya bo on pai bot udah yeng pat ka jingai ka yalam ya em bo un light nya kita bo un syatnya lot hau blai am ba wat blai pan yo Isak ukloi ka man ai kata ka dei ki bangin suthu ha ka timing ka jong blai am dei kata am tentang iyo jing penem am ni dadi ngayo jing penem am kena am dei lai minta fidan ni kata yo blai pat usuthu ta bo un wan ra ke baro ha ka ni ka puya
bat hakan ka por ka jong pi kan babun sama bangai kenduk kena school jong khasi bubul school deh andala wai kelas igem tu sidi yang banyak keren ni sidom bikum tam beli ngam kala bomot mencua deh beli ngam kala bomot tadi yang isong babi gitu gisnam bingla pelut no baka perthai jen bingla a sutra tu mot mentai la poe se deh tang sidom kita beli ai ngu beli mentah nang ni semat tonget ibu beli nang la te bentenan kam ya pi nang ni semat mah hari babun ngi beri hidup mensim bete kata isngo ba beli mlacun penekam la dir por kan Ki kemi ki kparo ki ong balengi kela menta. Balengi kela kamen shwada ki nang rit ki kon. Mo ka kata kan jendelas kamsuk ay yang kasam. Dai uble ubu aki challenging times ba pi menta fila kela ka dai fi benduai. Ka kata benduai benya sai. Na ka menta jo ki pim dai bendu a jinkermen kumbangi ju hikai nang ni ong ba. Ra uble pen imi fi ka por fila kamrang ba. Ki kon jo pi menta li work slide. Dalam apa yang por transpen kala. amen Amen. Kata. bat ngin suturu tentang kidon kibri yang beli la khangi hakom kanika por man tanga si pet no tu kindat mangayo untuk yang ki khon ki bala kha ki 80s ki 90s 70s kita ki chingle ka kita ki yo bat kini ke menta kim yo kyong da ris ngila enjoy bangi kita ki por ban makki bat ki hang re ya har kitu ki me ki pa bala kha ka to ko por ki pan sneu makki de ki khon la jong Mensyua imei pasha la kai khendo menta ai wat la kai khendo mensyua na yeng sabar sebe kini la kai sabar beli jong yeng menta jong yeng wat demi sabar fi ka bomot ngi change ada yakini ki menta pat ngi hapan sutu u blay pat ubu yang ngi hakane ke ya nganget be we are the last generation ba nganget hadin jong ne yam nganget kadang ki ke bakra bu blay dan male ni ka pertai ban nginget ru ba lada kene ke generation mangi bangi dan lada ngim yang lang bat ka timing ke jong belai ba ka por ke jong belai kalong ke ba ba Miss you makrabo. namar ngila ban kum omene pastor mo blek ye ka badon kam le ubut une ban ngiyo i menta belai ngakren ngaken mau ka bai pastor mene kren ba menta ngai i am blek ule woodwood ke ru long woodwood pe ki teknologi jingwan woodwood balai bangin yo yala woodwood pe ke jing tip ke jing yar jong ka tien ke jong blek ke jing sutu kawan kum tu bat ni tip woodwood la ban hikai woodwood ki brio kane ke pop khat menta ni shong na kane ke kamera kinong sangap ki jongi kinong pe jongi kin poi be daki nget bet daki po jar mut balai ki pe menshua ban yalap si po jar ban kre ke jeseng pastor kalong ka ba daki san snem lu snem shua la plan lupa ban penlong ya kata hari mentah kene ke ya ta ban ngi kene ke ya ke jong yam nget bet ke ya ka ba khadu ka ba blai u ai shua ba un bisharno ya kene ke pertai I ngaso ini ka ba. De ubleiru ba pen kalai ka porta. Masya ka por ka longum tu. Ka teknologi kam dan yam dan remeta ublei. Ba ka tin blei ka ong ma na Daniel R po ong. Daniel ya thu bu long long bala kerku ya ka kerteng ublei hala kerta. Namar ka jing start bat ka bor ki long ki jong u. Bat upen kala ma u ya ki por bat ya ki ayom. Bat upen du igis im u tung igis im. Wai ka jing start ki ba start bat ya ka jing tip ha ki ba dan jing champang. Terter ngi yang ni ka babel ka ong ni upen kala ma u ya ki por ba ki ayom. Tadi da let's say fidan ka por ka jing im jong fi. Usa pen kala u blai ka sa poi ka por juga jing so. Momenta let's say fidan na pren ki jing ele ki ram ki sha ki babon hapdeng ki jing ani shisha ki jing tenjo ki babon ki ding pen kyang ki babon de blay un supen kalabe ya ka por ga jong fi pin sa ibi ki kamba ga jong blay aga chi im ga jong fi bangai ngo yu blay ho pen kalam chwa ga e ba por jing im chwa mo chwa li tu kham chwa shu li tam tong kharum yo ha ba am du cry bam Rodam. chwa ni ta shinirum yo de blay pen kalai ka por am menta kala sup pala ki ke bro Tegri kita lada mensyua ke minta kelasuk. Kalau umju raga jim jengiem, lada minta ke am kesepoi ke por, bau bleun ai ke jingsuk. Badeng kita lada pi ke donut minta, pi si syamo kita ka mensim ke jung biru, ba pi ban kelak mut mereka sepoi ke por, ba fin sa jam kenap, ke donut jung pi ke sa jam. Nganget kita ke jing pen baru kin sa jam. Banganget ba fin mula an pen yu pelai ke tu lupa, fi si ba ya ke teng ke jung jisu, ya ke syakri ke jung try. Hendak sepoi ka por pin sekala long ki ba itam you try.
Fin sekalong sisa kita gibreo kiba ram kiba shit ram sisa. Naga benta ka gospel ka jong Jesus Christ. Emang pastor ya. Kare sto ata bong pilong long hakum kata po betul sto nai lehi pada. Nai sedang ada dalam dia makan le kunta. Kemudian hakum kata po sto di syakri bet. Le bi jaga mon try tan mating tim gibreo sto ting bala ko apla ting la kum lehi no gen. Makan ma de po ka rekan ke ma solder sembrem. Ba ka burung adu sambal burung selam pelat nyau siu ap wan no usim ban ya kata ka benta bu de ban semta ukum ai jikinya de la dia. But ngaji perkat kata pastor perkat ule ke badai dah perkat u ai jiknya su beli dah Henry bakam dia bakam bentar ke jungum beli macam subhai kata kata orang ngalap bebi mengaji tu ni ting ngaji orang perkat ting pastor buat ting wah bangi ngile ting isnu beli kata ka minti jung terai isnu beli kata ka mon jung beli kaba ini siap kam dia kata ka jing penyak jung terai le kam dia ka mon jungum kami jawab so kayak gitu. Kalau misalnya kamba, namar bang perkat mo lakar mes pang Abraham Bitar bani play. bitar story blay mana lakar mes pang Abraham bu yo ka jing ay nutra usolru tas tambarem udi ban yo henry ya pangi puli pat pang gajing musolam ngimlap bu kala bu mutta ngilap man la kawai pu gajing jam hadin ba ali bakla ladim pha su blay henry ya ule persya su blay hadu ka pelong yu bon ma phas nu blay manis dan lani lagi was nya kata ka nole bertong ting hakajing kim khat jo kajing kim ting pastor kum gibero yung teng mata kata ang izan han gesimat kan ya kata kata be jengi am ngin wa utra ita bala pulia men up be kata ka pol utra Nam liwat inong le bertong. lewat ni pastor namar ting ka pelong um ta gibero Bat ngayo i kani ka ya menta mo. Aki ni gisngi. Bala yadap idon i wei kong kama kendong ngai betama ka phone. Khon jong i chapu sen. Ong sen jangam. Masa dap chapu try hadin sikan tae poi phone ka try phone ni pastor. Imyo. Poi phone sanga te kli kumta ta ni no de pastor molong ong kumta. Yang dua ilang pastor ta khun nga. Yung very calm nga belai. Chapu besen. Hai chapu besen. Tahu nga film lupat. Ang senyu sen jerngam. Ngitip sen jerngam ni kan gebi. Nga syuta be tu peniang balapan kentang. Sudai pastor yok ya no. So normal. Nga duai. Ada duai nga ongi ada amen ni but okay. Ongi lu semua so normal jing klan ke jingai. Tengok ngatongan persiangan phone biang sa phone biang next day. Long no. Kami nilai pastor yang. Mau nga sibuk kan. Nga perkat pat. Kejingat ke jong ida. Pida lagi wei. Pu sa ngam ongi barok ban le kunta. Ilangit ba kumba Kumba jayu pol kan. Kumba jayu pol. Oh, kumta bilang ai. Pol kam ta ampun yang ida. Kun ter wedding. Nang tak kampat duai ra. Mai so normal ngo fi kini kes ngam ngilong panic ba. Fi nga sutu upol ang to wangadan commission man le chitai. Nobody can stop me. Ta kan. Balik nga kren ni kata. Nama kan ni ka poram. Jong ka panic attack. Pai ba sa baki buru yo. Ni ngayo panic attack. Ngalong kumta. Nga perkat itai kong te so normally. 1 hour la syapu. Nga pilih yu ta peniang tu pala duai. Dan pun ni pastor banduai. Next day pun labiang kon nga jam. No panic attack. Dadai mangi sini yo jia kata yo long. Sa attack laban pan ke panik na. Fi ngas ngau am. Jadi di ka ya am. Ki news ki one suddenly. Ada ketang ka wei pan ngidi masong tu. Ngidan tang ka wei ka kubor. Kata ka di ka kubor babhajong ka gospel. Amen. Ada ngi sutu ya kata ka ya mentam. Ka long ka bala kurku ini. Ada ngi sutu kata ka ya am. Pinong ka ya ka kumno. Kecing pinya brio. Kecing berat kun. Kecing light lock. Ada pipet ka imlang salang ni basulong panic attack sudah kan. Ir bitte ban ir no no. Kibrio menta very insecure. That's why if you want to be secure, insurance yala di. Ensure yala di. Ngam persya ika insurance ngam dan ni ya kata mereka hari ensure yala di hakani ka wanta. Kidan pat basim kabu yang ni. Nama bale we are so much in ni perkat chap tieng lada ngai yap nok mga ki khon jonga ki long kum no ilok jonga baro ngidon kum kita sudah ta. Ni perkat bakum ta ni ki khon jongal da ngem yo ban pha pulie nga tang teng nga unong krong sia tu perkat ku perkat mengi u ya lambe ti ki khon ngalong ta cheng ya lambe ku tu persong itu
Itu kulung nang kama bisa. Yuk panggil dah. Em ya tu bisa tu kerong mau sien. Oh, Pop PB. Oh itu. Okay. Kabang nang Pak pastor kerong lah. Kabang nang up tu kan yang parking kali tu rut surak hi. Tengah nang up ye nana bali PB lang badi te ngatia ka itu mah nana nang ti jing ti. Tu khampai perkat bangang dan apa kali. Te bula siang tu apa ayam kibriu dang ai pisah kam tu dang lom utap apa krum jong tu buktia tu pisah kat ni jing reban debi. Au bon ba pisah. Ngapa orang perkat orang ba langsung senai tadi so kuat bandai tengok supit kasha. Ngaplang game dir gibodok kirispa sya gini. Oh satu kan dia perlu kadang kewe ka dikaturis kata tengah i kepentingan dap tentu najan ni kan kawara arteli ke kompor oh ba iram ba ta kompor. Dan masalah kumdo lawan rah gitu kan ngon. Teng i one way senrang penang te one shim lo itu kan par berarteli. Logi tiak kriat jong. Kita akhirnya bikin tu hi. Te katu bani senai kibrio. Dan li belalot dak jaket jongki dak sotar jongki la senai pla te khilongam. Tiglek kum dapat ladan dapat arngo lang kibriyo i don we sendeng we serum tigiwan sim namaki gitu gajan tigi baro pentiak lengkot biang kum da tengai i pat hak to kopor ba untuk khulung ba khamret umiam usit de usit penyam itu dia dah hadian pa usai i badan mangang tu sai pet no sai ying da shoi tigi kirus pa sha Kiwan kisim no. kisim da tigi i Kita skiwe de kitian. Hari maki kim kuslai de pakat ada ngi kon bi petiak tu tau. Wow. dah kan portelang de kata ro bena januari ketu ngakan mau still deh tiak lembut kum tu kuslai ra sorry tak jingpang ni kira ngam i le le ta Tak kan kata ka de ki immune system na eki yo maki pat. Namar balai ngasutu kan ke we kan ke ya bu igi. Dia kata try wang. Wat kuslai Kevin Bam. Kevin D. Kevin Kop. Wat kuslai nam ta kata. Ki gentle gi kuslai nam ta kata. Ki bangai kim kuslai. Ketulah dia ke antidote nama tak ke anxiety deh, nama tak kata ke panic attack mah. Jisu lah pen lupa tang tu pengimdan kampun kuslem berkam perkat. Ukuran mas pangani ke ya jengi dah. Kani ke ya kuslai plat re. Mana pastora? Kadi siya kata nama balai bulsian ya balai ke jingkus lai ke jongi mangimla mensyanya hauta ubabat ya ke jingkular. Ngimla kadi kata tadau ke rong kata ke jingkus lai ha ke jim ke jongi iwe piwe. Ngihapkan mau ya ke ne ke we. Ban ba ya kita ke jingkus lai ke jongi. Uji sudah dihi ulak pen pisah. Uang asokor det so kumaniap haget semene. But iki jingkus lai ke jongi baro ushim lut ukit lut. Balai bonum ai ia kata ke jingkus lai ndreun ai ia kata ke jingsuk hage jim ke jongi. Trau bunsian ngasnat menen ngan kendu ini we perbanget. Yang dengan don syabar masuk ke ni ke jimba ke jiperkat ke jongai yang masuk ke lomber ba. Rengan dengan syongpat hage jing syukri. Kadar ke jingsuk. Kita ke jing lomber ke jing kelumar kata ke jimba jiperkat ke jalut. Maka don metang ke jingsuk yang kadang warna kata ke jing lingo. Apa ngasong ke jing syukri kamdan kum kata. Rengan dengan mipat na ke jing syukri kita ke jimba ke jiperkat kiwan. Mangitip ka na we haba ka don ka presence ka jong blay. Haba ka don ka ta ka jing kat ka jong blay ka don ka jing pelai do. Tadau kita ke jing kuslai ki iki baro ki krialut kita ke jing pisah ki krialut. Mablay ublay don. Tadau la ringi sutu ika ne ka we la ringi shenya ublay ka bumot ublay don ki jeka baro. Pada ka nono ka lenti ka banganga ya ngatip bau ni ublay don ka bumot ka jing sup ka jong blay kan don bet. Aka jing ka jing. Tadau mga perkat ya ke eba fi fikran mentan mo pastor. Aba fi earphone biti kong yang kuslai dan ngajing kuslai dan long no worries dia so long sup ha so long tengan mat dari mengi dari bolong syapu besen dengan kam ke bahaya so hari hapai pat ya kajingan ke jongi ke pensubhai belai markum jura bang akan mau kata am akan mau kata nong syunam hei ba ukon jengka ulayap hari ba ki breu ki keli babu ilai syaru keli haba ughaziru keli bang company ti kata ka jingkus lai company nama katip ublay yu baka kasya The greatest example di Mapide. Di hospital ni la apang dapat ke report jan doktor ti igwan yap no hi. Tambangi ini jukuslay. Pastor. lo kani kata sto ba mni boong ba sarong renga sutu Kalong jai masutu ikuslay. bagani ka jingkus lai balik ka muanam Ikuslay ba bagi pa pa ida mila. numan sto ka ka jingsuk ka jong play re shwa mangan yo iblay par kamlong kumta kamlong ada kuslay ba ngada kuslay ba ngada pisah ba ngada septim pala Kan mag tu first. Be can do if First. you kalab dor bat dar. kata di ka jingkus lai Kato ang kato siya, di ka ani. jingkus lai
bar belai bamdan belai dia tak ada kuslai rai mentapat badan belai gadan ke jingsuk bar haba gadan ke jingsuk tip ya ka por ke jong belai tip ya ka timing ke jong belai up akaya hapring ki baro ngichiro ngichumani ngit pekra but kadi sya usto kata haba udan try udan unong penem kemut kata ka jingkular ke jong gadan ke jingsuk bar ngitip akaya ka beber ke biang lo jong ke jingkular ke jong kan wan met Marka Bible ka kran syai kata ka ong bai. Kran ka por ki baro. Ngas kuat ban keli pastor mo. Ki khatam ngi lai ngot kini pli kedang ya. Pat ya nginget hik we ka por firu finsa. Di don hi ka long yeng la jong mo. Kuat keli pastor ngi lai ngot. Mo long ban la ban su tho khatam ngi hikai about marriage ero. Ka kentai bru ka bitardo lano ya ushinrang ya tengah la jong da. Hakan ka por ka bitar. giyo kilok iba Em ngas tu em generally. Generally kadi siya usto. Dara usinrang beri ai ya kata kapor dan ni snap ya ke ek wa tengah ka jung uga kerani kemang ka bitar. Mar ting bunsin em kini ki keren man ngi kilong kam ngim kuslai ngim ye ting ki iba ka jinglong sok ting ka penbitar te ngi sok penbitar iki. Ngan ora efisien po Bible. Fi ujub ngine pai ka testament berem. Ujub udono ikikon sipongot yap. Kijing ri kijing don kijing em ka spa ka pobaro udu lut. Panganget ujub em ulong cool and calm. Utia bejai upang utia jai kalok ke kamla sya ya kata. Kau me ada mentar benang nget. Nama pi ka kalalong panik meno bomblong panik pi. Badai kata ngalang ngok bahas kap bahai ngam persyakan thai. Ya don ma pi kilong me yo pi dom ya ga what dom ya ga kane di kecing shisha kat survey ro kade kecing shisha. Panic attack bon sen ki yo ki kan thai ban senrang. Usrang ju panic ro siu attack by direct. Ada ki kan thai ki yo ka panic attack atau ka anxiety ka wan bha ki pi tu pi kren ya ki bon sen. Ala pi wa nang no survey ma. Nganget em pakalok ke jup pet you jup bolong jai cool bet lele wong blay ba ai blay la shem la ya uska bejar try upang thia be kalok tu try kawan be mo ofisia ka por ngasu tho be ya kata am balai ngakren ni kata am as a pastor kina ngaju police research gini kade hakata ka por am ka por jo ka jinge am la yo i bo ulok ulong jai te ong mem nang balai ai pi hak tu ka por kluit ka ong be me menget ada mentar yo boleh len no yap dok mer nomor boleh yo i ya katu ke jinglong jai kene kade ke nga dia kata ngalen na ujo pan gitip bro nakin repon ru tri kitab jang ka bible benung kong do bala tho kade ke kitab jo nung kong do bala tho kade ke kitab jo bar ka batai yo breu ubashanya hakapor ke jong blai bo uneu breu ulang jai hadu kata udo no ikikon nganong fi meno madon jinge kat ujuk mano mo balayat kat ujuk dan meno ro hatas ben thamai kat upol hatas ben berib kat ujuk Ngan no jisu. hari kum breu kishim hari yo i kata jing shanya pat shanya yang belai len yo belai Mar wujub yo kalau ke bempat nget bahavi. Ipat ngira yo kalau banget em tak da pastor kir kilong cicai. lang jai Keri mo dus. am ngameneng asulong sukli pastor balai ngau kali ba ko along interesting ni kini sengap bro pastor kini sengap kan mo ba kini sengap ban sutu kanu ko por kan ma ba de kata kelok jong mo syukran nang de ko por ya kira ba bro ba pai bai lop fi chong hai yeng fi chong kop balai nang ile ei kini ong gupta nama balai kim la ban yo i ya katu kai kedon kata kajak jinglong haki nama balai ki kilong wood ya ki ke de kata ngi serang ya ki ngim long ngim sim wood dah ngisim jai ngisim be jai dia kata adam ubam so adin umbam wood ka kentai ka sim wood fi kan ni ka dia ke bentar ngakwa ban habang ong ka timing em hakan ni ka timing em bang su tho bangi don hakan ni ka por mentam ai ngin khong yo try long jai ka leng ka khi ba eryong gawan ba yo thia Tiap bejai. thia be jai ngim long kum ta habang ikran ni ka timing jong blem shania lot ya kapor ke jong blai namar ublai uthau ya kapor nginom bakla na kapor ke jong blai ublai ula thau yang ngi ula tip nam ta jong ngi
Wat ladang ngidu kanum dei ke jing do andai kan dei ke jing yo. Tadi kita mau klik sini pastor. Boleh orang be still and know that I am God. Mana ke sam ke ba sapun reu kat spoke. Orang tu yang take with the tip long try. Be still. Setelah ketian perang nong be still. They won't be panic. And be still. And know that I am God. But the tip long boleh. Tapi kata ada yang iam. Itu boleh control kapor. Ya ka ayom ya ge bro control bleng dana ka control ke jongi jongi ka tala dangi logi kuslai langi susi ladangi persyang male hatungi la banyo ya ka jubab myo ara tagari ka tangi haban susha kribi bulai ka por ke jong trai pen biang mo una dong sedong Teng Gibril mo mo pastor fi jing Shakri. Niyo iro ka jing Shakri. Gibril ki kli shwa jing Shakri don lom jing tap na don yeng mandin na don ni. Kuba fil ashim ka dokhat be still. Try rat te banga ngadang kren mana ba istan don sebenarnya ni. Ong si aingo yu blai haki dong kondong ki bangi pat don ke tu jing tap pat don bayap hiro. Blai upad Islam de yaki. Blai jungi unum pelerang. Ka Bible kong kita ki ba up kren nga. Kinum lerang bu ko. Blai utip ya kata. What ya kata ru utip. Tentang kum ki beri padam ngilong panik no ihta. Tai yang tap dalayap. Ni kuslai ya kata. Tentang nai dia makata ngikli sya don lon tap na em. Kata ka de jingkli ba bakla. Ni haban klifi. Tunjuk ya ki. Laki don na em ya ka ketin ke jong blai. Tara bonsen no so ko mengi apoy sa kata ka benta. Ma bonsen ki bro am kim kuslai ya kata ka jingem shaikin pelet. Sa ka jingem ka bam jukot dan sa ka jingem ka bam jukot. Rai namar ba ki kuslai pelat ya kata ka lom jitap. Ka bom ki kot betang ta lom jitap. Yam tara ng hap long ko belong Jisu. Walau Jisu tip bu hap kio halo ka diguna utip ban hap yam. Rai ngitip pat ya ka ne ko wei ko makting ka jong blai ka kren. Hey Jisu kam kuslai he intap. Kam kuslai. Utip ban yap. Utip ban mipat. Rai kam kuslai pat hey badap. Pa blai udah no Joseph no armatia. Ukram dokam ban oi keseran seran. Berkeret. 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 Ya ka met je try kita lek berkeret. Henry ya ka jik tap ukram dokam. Kamang berkeret. Namar blai kindon be. Tarawa ka jim ka jingi wepi we. Kam dai bengin kuslai ta kalau jitap. Kare bengin kuslai hatu ngilat kinane am kabam jukot ai. Yes. Kata dia. selain em ya ka benang dan nam yo ka benang mo te jitap te yo ka benang ban lam no Jitap te lai badan buram. sis Replik hikmat pan. khmat do ai Replik hikmat play. jok Kata kan. Tarawa la ngitip ya kan ka we. La ngitip ya kata ka ya ka jong trai. Kata ka por ka jong trai. Ngitip la ngi yotiano la ngitip baginang im. Hari la kawan kata ka ya ka jong trai. La ngi nang man peret ila de kanan be ka singi jong jipun krau. sakawai ko long tangi haban hun ba ya ka ibu bleu ai ngim de ben kin job benang ngim de ban shule jubor ki baro amar da ko shule jubor poi bishi bakla tarau hap apa ka por jong blei ngiyo kan ni hun be kan ni ngin le be kan kum ke capacity la jong de teng teng don ki bri ki mla ban apa ka por blei ki shim na karam ke sha tang man yo kali na yo yeng teng teng ban yo ki jim rim tupan siu nai Kalau ka jiriam pa di ki. jingriam ni Bat kata ru ka penlong ki bikin simkilan ki babakalapan. Along kum Abraham kan. Kamla ban update ya kata kapor. Ada update kata kapor nga try pertai kala kala. Namaro anum don kata ni ka jingi kulmar. Barahau Abraham ulit tare ka Hagar, pertai menta pat ka kangar. Kita besar. Namar ka jing kangar jungi kibriu am tangada besar bagi mlaap long ngi kangar ka spa ngi kangar ka buram ngi kangar ki babon ki tara bam laap sui ka por ka jong plete la poi ban kenier hino da ka ti ka jungi ta kai lam ka jing bakla ki babon ba ka jing ka jungi ta kede hi pi baro ma ki bapet ha ka de ka por ba pindan kede ka mensim ka hapo jong pi ba pinam dan kede ka mensim kangar dari ka mensim bakwa ban lehi la ni ban chu kenier no dala di la ni ban super kat no ban sim no da karai dala di ala di hi ki baro ta kadau wan ban kendu i pastor bantai badan ni ban yo ban pan jing mut de i banyo ke jing slok banyo ke jing kran akan mau bang hagi ni kisi dang yo ban kran bi we lang kumiri ong bai la mut sim me kata karai bila su badai hakmat ju bande kata hande bawan ban kendu pen sakri ki jong ublei yo pat jing pensai shu yo jing sutu shu bat ka pelong i bi nomle kata yong aingu yu blei yong darang ale kata yam kemud yong lajot ke jingem
hari nomor bala ikendu no ikisakri ki jong blay pat ilat no kan nakata bat ngiyo i pat iong ba kalong ka jingker kui i na kata ka jing slok bayo bagi pastor tadi nomor kata mah kini ki jing slok bengiju ai nakapor sikapor man ka si blay man ka singi pastor bantay bat hangni ka jakar i pastor i ju ai ka jing slok berkata ikan pelong yepi kita ki brio ma ki banwat ya ka khmat ka jong blay ba pinam syem ka rai daladi bat wajulong kerki ngakan ma bai pastor i juang bai kata mah ba wajule kerki iki baro da syong da perkhat bahaswa bat da perkhat bon sin ru iki shwa pin sim kono karai bat shwa pin le iki kene ke jingkran jingi mata kan long ke jingker khu sibon ba ke jingem ke jongpi ba pin long kita kibri ki ba adkar mar tien jong blai ka kran ni kata spang ke jinglong adkar ni bible paring kong sound mind ko mut kata ke jingmut ceperkhat ka babet ke jingmut ceperkhat ka basuh tu ke jingmut ceperkhat kata ka ba perkhat ba iki baro dengan nget ba pin long kumta ha ke jingem ke jongpi ba pin ya tian ha ta ka tien ke jong blai ba pin yai up ken ya kata kapor ke badai biang ke jong utrai nak benta ke jingem ke jongpi teu blai unyo ban kerku yingi lembah ke jingkran bat hade kapor inyo ke ke bandwai nam ta jongpi bat di pastor bantai ke hade kapor ni ITC inyo ke bandwai bat kerku kan nam tai pi IWP baro ni ITC an ke poch pastor bantai ngai video sngoi khtin ke jong blai ya ka bangi de ban up ya ka por ke jong blai mar riu blai bu pen kalai ka por ka ayom riu blai ban le bhabet ya ka jingem ke jong pi ha ka por ha ka timing ke jong tadeng ta ngi sngoi khtin jong blai ka no ngi sngoi tiang ka no ka sngoi bang sha ka man sim pa ngai ya piru un le bi ki kamba ha ka por ke jong wat ju kerki ke wat ju long lalot ke hin rai ai up ya ka timing ke jong blai Masa kawai pangakwa banong yapi wan nom tait ban apru ya ke chingwan ke jong try. Yo pi tait no kata porum wan. Na do menshwa. Menwan shwa na do mentarum wan ngan pai dien no up kapor kan sapoy. Bau jisu sawan hagil banang ya ka pinyo ya ke jingrong no. Ngine do ai ni ke por ka menta. Try ngu ime go pa ni ke por ka bakoda ya bang yo ban skor ke tin jame. Mala ai ni ke tin ko na try. Bagi kon jame ko try ki osngo ngiro mi yo an priang ka donor ke jongi patrai om tang begin long lagi nong yo sngo lagi nong le ka ktien ngin ap ye ka por ke jong me ngin ap ye ka timing ke jome ko try ya ma labu na mar ka ktien ke jome ka tra begin pen rit bil dia po ka kti ba kra bor ke jome ngin pen rit be try mangi tip pen kraw ngi ka ya ka ba bit ke jome try para ka timing ke jome ka por jome ke baro kilong itna mangada duai ye ka ko ni kon jome try ya prengi jile kin ya up kin ya sha kin yo ka bor ko try ban ya up ban ya sha hawa ki ya la magi jit jo ki babon kin kimen mi ko try ma ka tin ke jame kong ma su ku taw brio bla tin jo yu ma yo diang ya ta pan singet ke jingem bagi tep utraun ai be ka ba bahatam na ke ba bah na mar fila ya sha ki jing le utraun pin kalabi ki jing shege jing bhai ke ta ke jing le ke jing pang ke jing stom shege jing pen khia ke jing ke jing khom shege jing lai lo si sha na ta ke jing yap ka ba kin jam sim shege ta ke jing em ka ba kin jam sim ke duai ngar ko bi haga kerteng u jisu longbala kerkui bi longbala kerkui kerteng jong try amen but amen try kerkui vi ngi sham but sa ga wei pakalo shibet ngidan ke jishikri maulai non kwar khat wei beje but shibet jan miet ru por san beje ha opor nong tmai nong kriam haga prayer center jong ka potnat san beje shibet jan miet khat wei beje shibet sawan ngi se ndo pi ke jishikri blai kerkui vi blai ta bromju amen Try wall. But on this day, he says, Ngan penyeng ye pi ko kon. "He